Ngai kublai fi sashi sian da kertanga bat yang tam jong utrai Jisu. Kadai ga bakeman yang aban kren beng ga tien jong oblai sashi sian pat padwanon ra fi ga tien ka jong oblai. Ngadon padwan ra ha ga por ga tien ga jong oblai ka tien jong ga Jingkyrmen. Ka Jingkyrmen jong ha ga por ngai kerteng ka Jingkyrmen U Khristan. Ka Jingkyrmen U Khristan. Ngaget ke bang ekran baro kiniki lai sa to yoga bala lai no ke lam jingkir hui fi bat kane ka bamenta haga ne ko por ngaget kan lam jingkir hui fi te khana manam slam to in lai da sa gaktian jong oblai ngine fai na ga shithi ka ban kong jong opol chi ki koren ka lam ka ba khat sang ka khot ka ba khat khandai lada tang haga ne ka jing em hi ngilong ki ba kerman hau Chris ngilong ki ba kodet tam na kibrio baro kata kadai ka ba upol utho shiki koren na to por wang lada tang ha kadai ka jing im hing ngilong ki bakerman hau Chris kamot lada tang ha kadai ka jing im brio hing kerman hau Chris ngilong ki ba kodet tam na kibrio baro balai ngon ra fi daga ni ga dukhat namar fida puli hang ni fin shamba ki banget ha koren na to por kidona preng ka jingkulmar jingmut Nama don ba onra ega jing hikai hapreng jongki. Kabala hikai ki banong ba kamnan ga jingmi pat jongki bayap. Tapi puli bhai ni ga jing tho opolong lada kamnan ga jingmi pat jongki bayap kamon ya Chris ru amshim lapan mi pat. Baru ang artat ga jingge jingi ru kadai. Kabom don jingmot. Lani kabale no ai. Ngakwa ba na fine ko por de mata kata apostol haba Ukraine ke apostol Paul haba Ukraine ke ni wang lada ka Jingkyrmen jong fikalong tangkat ni ha ke jingem tangkat ni fikirmen ha Chris ni ke jingem filong gi ba kodet tam na gi breu baro namar kata kada ngakwa ba na fine por kai ka mga don ba na fine ko por para lo ka de ni kai ka Jingkyrmen jong fikum U Khristan kai ka Jingkyrmen jong ikum gi Khristan ngano sisin kai ke Jingkyrmen U Khristan haga shiti ke jong upol si ki kola sa ke lanang ga baning kong gar khat ka ba ka lanang ga baning kong gar khat ka ba arfunyo hang to finla ba upol wa hi gen tin ki besau tanat bha kola sa lanang baning kong gar khat ba arfunyo apostol Paul ang kumne hakiba oblay ula iman ban pentip katno kalong ga Jingkyrmen race pa ka buram kani ka jingmaya na pring ki gentle kabalong ken U Khrisafi ka Jingkyrmen ka buram kaktin jong oblay kong U Khrisafi ka Jingkyrmen ka buram grace in you the hope of glory kan mau paralok ngau ka bani fini por ada U Khristudan ka jingim jingi ladang ila pedang ya U Jesus Christ ka don no jingi odai ka Jingkyrmen jong ka buram ka Jingkyrmen ka badap ka buram hakiwe giktia namar kata kata ngakap ani fini ka por habau apostol Paul Ukraine ki nong koren ong lada fi ka Jingkyrmen fi hau Chris ka long tangkat ni ba film don Jingkyrmen baka jimi pat jong ki bayap ka don mangin saya mi pat ong film ki ba kordit na ki brio baro ano sisil hang ni apostol Paul ba Ukraine ki kula sa wang da fidan ya Chris fidan ka Jingkyrmen ka badap da ka buram lani ka Jingkyrmen jong ka buram paralak ngakap ani fini por habang ilam Khristan kan mau ka Jingkyrmen jongi kadai U Chris U Jesus Christ udai ka Jingkyrmen jongi syabang ania syakmat hagabangan krane kane namar ngam krane ka Jingkyrmen tanghang ni ka jing embryo kumoong upol gi koren nantai ringa krane ka Jingkyrmen gi jongi ka bangidon shalandat jongi ka jing embryo syaba bam jukut kata ka Jingkyrmen ka bangidon U Chris re syabang ane syata syakmat ngalap ngan ongkum ni ka por wat ka bakum ka ni ka por ka bangi imat menta ka bagadon ka ni ka jingpang ka bang ya hadu menta ken mau paralo ka Jingkyrmen ka jingi ka U Chris ngarong sisin wat ka bakum ka ni ka por ka bangi yu I ba ka ni ka jingpang ka dangdon menta ka dang ya menta ha perthai ka bakta lan yangi ki ba shakri play ka bakta lan yangi kum ki Khristan Rei ka bangadon batong yang iki Kristani ka Jingkyrmen ka U Chris. Nganong kumne
Kani ka khanyang jingpang lani ka dinga jingpang ka khlam ya light nagi khmat jong oblay. Kadon ha ka jingtip ka jong oblay. Haga jing haga bor ba mayan ka jong oblay. Oblay udang I kum tu ni ka jingpang ba kaya ni aperthai. Balay nga ong kumta. Ukhlam pat say ka kti jong uban pensange ya ka. Namar oblay ulong ubala. Tada oblay uang kawai ka simiyeng kam hap khlam ka jingtip jong ukpa kat notam. Kani ka bajah ngani ka perthai menta. Kabak ta yang I ki ba syakriya ur. Ya oblay ba emro. Oblay utiam. Nrei ka ay ka mga don banong. Haka jingsong thu ba mayan blay jong u. Haka bor blay ba mayan jong ba tan ma u batip. Udang I kum tu ni ka jingpang ba kayat. Kumbalay akran na perthai bara kawai. Kani ka jingpang kala bandai bisna obriu kala bandai ka ba kumno. Tanginom yakran ni kata. Henry lada oblay uman ban pensangi ano. Lada oblay usay ka kti bar u intervene. Lani open sangi ano totip akan sangi. Lada kadang daya ka perthai ba kanyo ibiyang sa sisian. Yaki por kumba julong mensyua. Banlong normal. Ngangan oblay usay ka kti un pensangi ano. Paro na ilat ka perthai sa sisian kanyo ibiyang ay kijuk isngi. Bangini ibiyang kijuk isngi. Kumangilong mensyua. Ladagadang ide ki khmat jong oblay ba kanlong kumta. Totiap baladaga perthai ka na sa sisian siya ka jinglong normal shale lani siya ka baka day banlong. Kataga ni ka por ba oblay ailat ka perthai ba kan kelaga bamot kaddo. Siya ka jingwan ka jong utray. Kabaar. Kadairu ka jing ailat ka jong oblay sa sisian. Ya ka balang Kristan bakan penkre namar ka jingwan jong utray. Ban hagan jong por ban tray pendep ka jing penem ban yalap ka gospel. Lada kadang ide hikmat jong oblay bakan wan biang ka por kum bakalong bensyua. Balay nga ong kumta na bar ngarungam tip. Tang oblay batip iki baro. Namar taga dawan ang sisian habang ngayang ang niyo kumubriyo basyakri blay ngayang ang taga Jingkyrmen baka Jingkyrmen ka don hau Chris. Ka Jingkyrmen jing ikam day haka ekonomi haka yung kakat. Ka Jingkyrmen jing ikam day haka politician na kinong sinsyar. Walang gidon kami kinong sinsyar. Ka Jingkyrmen jing ikam day hiki dawai kideshin. Ka Jingkyrmen jing ikam day hiki jing start science kam day hang nono. Ka Jingkyrmen jing ika day hau Chris. Ngano sisin ka Jingkyrmen jing ika day hau Chris. Namar na taga dawan sisin wat ka perthai ka bukum kani. Ngadon ka Jingkyrmen, ngidon ka Jingkyrmen kum ki Kristan. Ba oblay ulong ubala banle ay. Balada kadang day sa sisin maka perthai ka niyo ibiyang ikawalong normal. Lani kumba ka day banlong. Oblay unsay gakti on intervene kumawang. Unsay gakti ba on pensange. Patkan long biyang kumagalong. Nganaw sa siwat. Lada ka long biyang kumta sa sisian. Kamot oblay ailat ka perthai bakan kelaga bamot. Ailat ingi ki Kristan mangin penkre namar ka jingwan jengu. Bangin trade up ika jing penyam. Namar ngitip ika jing syabakra. Anda habagan ika yakan kutno. Ka perthai ka tulun siya ka batriam. Siya jing bitar play but siya jing jarba kabaga ktiyan jang oblay ka kren. Namarta ka Jingkyrmen jing ika day hau Chris. Ulong ubala. Ublay ulong ubala. Ublay dau Jesus Christ ulong ubala banle ya kanu kanuru hang dia porthai. Kama dia long kumnuru. Ublay udang day uba pedia ulong in control. Marta ka Jingkyrmen jing ika day hau Chris. Reka Jingkyrmen jang amanta kam day tang ni ka perthai ka bang kam day tang ni ka jing imperthai le tang kam day tang ni ka bajang ni ka bang adon ban kran ka day ka Jingkyrmen jing ka day halandet jang ni ka jing em namaro apostle Paul ong IKor la da ka Jingkyrmen jang fi kalong tangkat ni hau Chris haga ni ka jing embryo kalong tangkat ni ngilang gi ba cordet ka bang ba fiklam kermen ni ka jing ka ba bam chukot phim sim so thu e ka jing mi pat jang u Jesus Christ la ni ka jing mi pat jang ki bryo ki ba yap hau Chris. Segap baha para lok ngau ka pani fini ka por. Marta daw polong yaki kolosai ang ka ukresafi ka Jingkyrmen ka buram. Nang dapat de gaktian jong oblay ka ong sisyo gumne. Ka ega Jingkyrmen ka banging idon kum ki Kristan. Ka ega Jingkyrmen. Ukreso de ka Jingkyrmen re ka ega Jingkyrmen.
Kaya kata ka Jingkyrmen ka ba shisha yang i ka bang idon how Chris. Tingin fa siya ka city ka ba ningkong jong Ioanis ka lang ka ba lai. Kadakot ka ba aro ka ba lai. Ka city ka ba ningkong jong Ioanis ka lang ba lai. Kadakot ka ba aro ka ba lai. Ko heb ba iit bentang ilong gikon oblay. Barampat lapan pau ya ka ega bangin salong. Haring itip ba anda lapan pau ya yen lang ki ba kumau. Nabangin sa yu iyo kumau lang hi. Tiu way po way baro obadan kanika Jingkyrmen. Sgap haga babel kong way po way baro obadan kanika Jingkyrmen. Ha open kuat yala de kumba maulang ubu kuat. Katakin parlo kanika Jingkyrmen U Khristan. Hang ni apostol Paul apostol Ioanis song mentang ini gikun jom lebat 4 penpau ge bangin salam. Handa ina 8 pau yu u. Nyin yu iyo ban nyin lang kum mau. Na bangin sa yu iyo kum mau lang hi. Kaktian jong oblay ka haga jingwan jong Jesus Christ an pen kala duringi ka ba shikil man ka khmat ban ngin kop ya ka met ka ba don buram ngin lang kum Jesus Christ. Kata kadai ka Jingkyrmen ka ba shisha jong U Khristan ka ba udon how Chris. Marta ka daw. Sgap ha paralok. How IThes. Kaktian jong oblay ka ang kumni. Kailan ka ba ka dukhat ka ba katlay how IThes. Ka Bible ka ang sgap ha. Tangan puli. Kibaya kami kata ka Jingkyrmen basok. Bat ka jingpen pao ka buram jong oblay ubakraw. Baru Jesus Christ unong pen jongi. Sa sisiyan. Kibaya kami kata ka Jingkyrmen basok. Bat ka jingpen pao ka buram jong oblay ubakraw. Baru Jesus Christ unong pen jongi. Ya ka jingwan ka jong Jesus Christ. Ya ka jingwan jong Jesus Christ hang nila khat ka Jingkyrmen basok. A blessed hope ang nagkitin fareng. Lakhat eka ka Jingkyrmen basok. Hang tayo Ioanis ang ubadan gani ka Jingkyrmen. Ka ega Jingkyrmen ban yo iyo Jesus Christ ban lang kumu Jesus Christ hagata ka si jang jingwan jungu. Hang ni apostol Paul hang ni utho yo IThes ang ka Jingkyrmen basok. Ya ka jingwan jang Jesus Christ lakhat ka Jingkyrmen. Amar taga daw nga sa isisen. Ka Jingkyrmen jangi ka bangidan how Chris kam de eta ni ka Jingkyrmen ka bangidan hay ni ka jingimbryo. Hari halanda jang ka jingim. Ka ban sawan ka jingim ka babang jukot. Ka bangin salong. Ki engin salong how Chris. Na barbangila pediang yo na barbangila shakri yo na barbangila kalaga bumot. Na barbangi degi khon jang oblay. Ho nga ka ba ni Filipor katagan paralok ka Jingkyrmen ka bangidon U Khristan lanay ki Khristan. Nang tapat niya gani ka Jingkyrmen ngitip bahaga gospel ka jong Ioanis ka lang ba katsaw gadukhat ka ba ningkong ter ngabo nang gadukhat ka ba ningkong hadu ka ba lai haga gospel jong Ioanis hangni finla ba Jesus Christ ukran ni gani. Lesi siya bangan puli gani nga chupan ifi hangni finla ba utra ngot ki khuslai ga do no jong fi. Balai na barba habang upet eki senran jemu tu kopor dan fipuri gitu kat iba syakmat utra ya tu kumdo bo on salek si Jerusalem kin salek ki si Jerusalem onsa penyap eki onsa deno eki onsa deno ya unga bo benang onsa sya eki fana onsa yap kan ni ka jingong jemu trai kalapen snow diau kalapen snow si eki senran. Henry hagan ni ka khatsal nong jong Ioanis ka dukhat ka baning kong ka ba ar ka ba lai hang ni fi i ka tian jong blay kong nos nga baong wat ki kuslai nga no si sin Ioanis ka sal nong iwe ar lai ka dukhat wat ki kuslai ni ka dok no jong fi tu nget thiau blay tu nget hang ru haga yengo pa jong adan bon ki pulet shang ne lemda kum ta nga la ya thu ifi nabangan salet no ban kre ka jaka ifi andang ngala let no ban ngala kre ifi ka jaka ngan wan pa bangan shimti ifi haladi bahaga bangangalong mafiru pila banlong. Kani ka Jingkyrmen ka bangi ekran menta. Kani ka Jingkyrmen ka bau try jangi ula kular ula promise. Ba menta udang pen kre ka jaka na mar jangi. Ba ula dep an pen kre jaka on sawan. Ba onon syangi bangin long haga ba mauulong ngiru ngila banlong. Mata ka daw mo ka pa ni Finipor ngan 5 yang sigi Korin. Apostol Paul ba upe iki benget sigi Korin. Hakibadan na Korin nga mo panang. Udap na gajing sengusun ay. Namar bakila sya ya lambakla no kandiat shpanga jimi pat. Jong kibal khlat no.
Bawang lada film dan Jingkyrmen ni ke jingmi pat. Kamu fide ki bakordet na ki breu baro. Kamu long no kumba ang kiwi kiktian. Namandang ngila ayap kamu ngila akut na ang tu teng ega jingmen to yigi bangi pediang ya uji sugas. Ka ega jingmen to bangi kelabumot. Namandang ngiyap ngila akut do katu. Wala daga Jingkyrmen tu fika long tangkat ta ga nega jingem gide ki bakordet. Ong akwa ba ni fine ka por paralok. Kata daga jing sisa ka bakraw. Ka Jingkyrmen jingi ngimya kranta ka Jingkyrmen hang niya porthay ka bangi danaw Chris. Ray halandat ka nega jingem. Syababam jukut. Kaega bangin salong hau Chris Jisu. Kaega bangin salong hau. Kata ka daga Jingkyrmen ka basisya jang Khristan. Marta ka daw nga nasisin. Ngiya magisingi bakado. Baling ngiya kira ni gini ki eke. Agi kipat jang ilang syata. Ngidan hajan jang ka jingwan ka jang utray. Ngidan hajan jang ka jingwan ka jang utray. Hatu fi smau tu ne film sau tu. Lasingan penunggam da goi ga ketian. Fitip ni film tip na. Baga ketian ka batho syai kedar fanga jingrong no ka jong Jesus Christ. Kata ka jingwan ka jong Jesus Christ nang tay na shitang sun banwan shaw ya laki jong ki break bala suspa. Baka kadkhot Bible ka ba syai kedar fanga taru kadai ka batho fanga ta ka Jingkyrmen. Kani kadai ka ba Paul utho shigi Thessaloni. Namar haka syabangan pule gani. Haga siti ke ben kong jo Paul sigi Thessaloni ka lanang basaw ka khot ka bakhat lai do khat prangan sa pule iwe Thessaloni ka lanang ka basaw ka khot khat lai do khat prangan sa pule syabangan pule hangnir finlap bakadan ka jingpen kulma jingmot yagi nang Thessaloni yaki bange ki banana pa Thessaloni ngamo panang kadan ka jingwan ra jano jingpen kulma jingmot kinero kilang kumjo ka balong kinang Koren. Namar kinero ki yasngau khuslai jumut ya kita ki bahayang ki bahasam jengki lani kita ki parabange jengki ki bahayang jengki ki balalai sesiwa jengki namar ki ka jing perkhat jengki kalong shanu kin poi shai kin le namar kinero ki khlam song tho lawan ra e ka jing kai ka babakla pedeng jengki ngalabu jing duai ngan sakran panggaman sinu ka jing syukor pakaman sinu ka jing syukor ka bakshar khai tam ka dai habalawan ra eka ga jikai ka babaklai ga ktian chong oplay ngalabo jing doai ngan sakran ya ka tingine fa shane hamniru finlap ngan ong sa jisir baka ktian ka ba shai kedar shfanga jingwan romno ka jong uji sukre se lagi jong gibreu de ga bangi pule yang ni gite ka bangi pule yang ni gite soloni ko mangalo ang tangan pule sgap ba o pol usdang kum ne wang naga dokhat bakhallai henry ngimon ye fi ba fin om tip ko parbange Syafang kita ki bayot hiya, bafin om sngosi kum kita ki wei ki bamdon Jingkyrmen. Upolus dang dakata. Wa bafin om sosi kum kita ki wei ki bamdon Jingkyrmen. Balai nama ba fi ki nong Thessaloniki bala priang ya uji sukres ki bala klabut fi don ka Jingkyrmen. Kumbala manga kumbala ma fi la da fila priang ya uji sukres ka jingim jang fi. Gide ki bre ki badan ka Jingkyrmen. Om finum sosi kum kita ki wigi bamdan Jingkyrmen sosi ye ya kita ki para banget ki bala yot hiano kemut ki bala nang let no syakmat nang ta pada gat ka ba kan sawong no na bala danginget bau Chris la danginget bau Jisu la yap bat bau la mipat kum taru ye kita ki bala yot hiao Jisu uble un walam lambat u namar kanengi ong fide gaktian utrai bamangi ki badang ime ki bala pensa adu kata ga jungan utrai da leileng in omlet shishuai kita ki bala yot hia naba utrai hi unan her na benang bat ka jingri sa da gaktian sawaw angal rangba bada ga turai ublei bat kita ki ba yabo Chris kinemi pat shua onda gumta mangi ki badang im ya ki bala pensa on rong no yangi lambat ki hakil o ya ka ban ya shem ya utrai ha ka sun benang tu kumta ngini ay long junom lambat utrai hani apostle Paul wan ra ay gaji kay ka ba shai kedar ba film ban banoy kinong Thessaloni banong ko para banget banon po Thessaloni what's no diawi kita ki bala no Ahmad jongfi ki bala shakri blay tamaki bala ya shua jongfi balay namar hakasi jong jungan jong Chris kin samipat makikin sami parshiwa anda kumta yang ion penteladur bangin se syam lang mi utrai hang te sun benen haba utrai jing iwan sha lagi jom kibrio onga ka bani finiga por ngano se chisian haga mapinga ngano kumde haga dukhat ka bakhat pra ka open coach pangadiga jing tho wang na ba kumta tu fine pentengan parlo
daki ni kiftian. Kan mau paralog. Ka jing tho ka ba pensyai kedar sepang ka jingwan rong no ka jong Jesus Christ lagi jong Gabriel. Ka rapture ka jing rong no ka ba tho opo si Thessaloni ka bang pule. Kadai ba opo tho ban pensyai kinong Thessaloni kumno ba kinom susi ya kita ki bala nang leit no shakhmat. Namar ka jing berkhat jing kinong Thessaloni untuk kadai ba yo kim ya kendu shu yo kim yo issue. O nga ka ba ni finiga por. Adang ka krende ka tien ka badai ngan ong gumne. Ladang ilay on tap iki para bangit jengi. Ladang ilay on tap iki bahaya jengi kibal akla bamut. Kamut setia bakata kadai kabang ilay yang tu lom jing tap lakum bangat ong no. Lakum bang ini ong no. Ong iya kublay khaddo. Last goodbye. Ngan ong hagin negapor. Mdon last goodbye. Bagi Kristan ki basisya. Mdon kata gajinya kublay khaddo bagi Kristan ki basisya. Nabar ka singi juga jingguan jong utrai. Ngin mi pat ban ngin saya kendu ban ngin ya long bat utrai junam la junam ka Jingkyrmen ka bakhra kata ka dei ka Jingkyrmen U Khristan ka bakila nang leit no shakhmat ki para banget ki jengi la da gila nang leit shakhmat ka long tang ka jingya khlat ka bashipor ya ka ba bible ka ka ba jam sim ka dei tang ka jingyo thia ka jong ki shipor ban ngia khlat shipor ngin saya sham namar ta ka daw nga ka ba di finiga por paralo Dagane ka banga puli fi ang ni fi sungtho. Fi dagane ka banga puli ang ni fi sungtho. Kai ka Jingkyrmen ka U Khristan. Ka Jingkyrmen U Khristan ka ba utan how Chris. Ka ba mot hagani ka jing embryo kmi dang sang der ka Jingkyrmen jing de how Chris. Kam fair kai ka baja kan fair kai bang ye kendo wat kan ka bang ye syam menta kan ka bang dang ye yat menta kan ka jingpang ka ba dang yat menta. Nga kwa ba fi por. Kam lei yangi ngitan how Chris ka Jingkyrmen. Uday ka Jingkyrmen, uday umau siang jengi. Ang ako afine pormdon ka basni ko balaban kata satya yangi. Uday ka Jingkyrmen. Ang ako aban afine ko por sgap hangan ong sa ngan ong shu ifi. Nabar ba u Chris uday ka Jingkyrmen. Ray kam day tang bang yakani ka Jingkyrmen ka bang ikran tang ni ka jing embryo ni aporthai. Ray shalandat jang ni ka jing embryo. Shalandat jang ni ka jing yam. Kaya ka Jingkyrmen na kinigit khat baro bangala puli fi na IThes na Thessaloni nang ta naga city jamu Ioanis hang to fin lapa la fipul la nga wanra biang gitu ki ai baro bangala puli fi ka Jingkyrmen jingi kadai bangin yo iya Jesus Christ marhamat bat ngin long kum Jesus Christ kumbang Ioanis ngin salom kum na bangin yo iya marhamat kumba ulong hi. Katakin parlo, ka Jingkyrmen jungi kadai how Jesus Christ. Ka Jingkyrmen jungi kadai bangin yo iyo Jesus Christ. But ka Jingkyrmen jungi kadai bangin long kumu Jesus Christ. Anda unuan ban shaw nang tin shitang sui. Ngin ye hair sigil o ki ba frna. Ngin ye shem yo try hangte hasin benang. Bangin lang junom lambat o. Katakin parlo ka ka Jingkyrmen U Khristan. Kata day ka Jingkyrmen U Khristan. Kaway ka bang akwa pa na finiga por. Kaday ka ba snusi. Banga siyam haga jingya ilanti. Haga jingya gando. Badan shibun ki Kristan lada kranch pang ka jingwan ka jang Jesus Christ. Lada kranch pang ka jingwan ka jang Jesus Christ. Ikam baki khnyo. Ikum baki don ka kenja jing shapting ayuri ban krancham ka jingwan jang Jesus Christ. Tari ka bas ngosi. Balay ngong ka bas ngosi. Namar kini kit khat baro ke bangi pule ka jingwan jang Jesus Christ kamdai ka bapan khnyu ingi ka jingwan jang Jesus Christ kadai ka Jingkyrmen yangi. Rengatip balay ki babon ki Kristan ki logumta. Balay ki babon ki bakam yelade bakila ade ki Kristan ki sngo khnyu Laya keren ye ka jingwan ka jogo turmai. Namar ki klem snguti kena la ka jogo jingyam. Namar ka jingbam snguti kena ye kata ka jingye day jungki bat ublay. Kata ka penlong iki bakin long kumta. Fia banga keren kumta wal imot banga keren ben yano yuno. Wadah ka nega klimbat ka banga keren ta ka ktiyan jang ublay. Lada fi klimbat ti kena ye ba fi priang uji Jesus ka jingim jang fi. Lada fimpat ti kenapa fila kelaba muat para lo kapor dang don menta bat kam slam shu
kelaba mut dak mentahi priang ya Jesus Christ la fi ong ala long Kristan la fi klam sauti kena hi laga jinge de jong fi baru try kelaba mut priang ya Jesus Christ ai bo an pen khapat ya ka men sim ga jong fi ga don wo jong fi tau brio be sapo dan ka yasuk na baru blai da ka ba fi priang ya Jesus Christ pindon ya ga ju ka jing semus kham kumbaki Kristan ke besisha ke de bandon ne mata ka daw ha ke je kren ga bobon nga shilap la da kren ke bobon ki brio ki ba kamel de bagi de Kristan ong la da fi la de jaba fi le na ga jing em fi tikena fi le se ga jing pam ju ko bon kin ong ba ya kata te uble batiap kata ga juba teng teng ga de ga bas ngudon akor de ga bobakala balai ga ong gumta namala da fila dan ya uji sukres ga donot kata kam de ga jing sarong kata ga de ga jing shania kabangila adon na kata ga Jingkyrmen kata ga de ga jing sngos kem ga confidence bangan le ga jing imbam jukot nirwai jing rai blessed assurance Jesus is mine nirwai jing rai ngas ngos kem jisu long jonga hatangi shirwai ka ya ka klem dan ga jing sngos kem klem dan ga jing tikna ga donot marta ga daw na ka pa ni finiga por pentikna ya de ba fi priang ya uji sukres sa ga jing jong fi pe ba we brio ba tikna ya kata tadi apostle Paul Philip agalan nga ba hagaba ar ga jing tho jong u shau Timothy uni ubrio tho kom ne hagaba ar ga jing tho jong u shau Timothy galan nga ba saw tangan puli ga khat ka ba nyaw ba fra uni ubrio wang kom ne ngala yale e ga jing le ba bha ngala pende pe ga jing e phat ngala ri le ga jing ai namar menta yang ngala bu e kata ka pansnga jong ka hok ya ka ba utrai u ba unong bisa ba hok un ai hanga hakata kasni bar om tang hanga hi henre kita baro kiba ie ya kata ka jing mi pau chung o nu bru ang ngala don lu pa ka kli chung ya ka pansnga chung ka hok udan ka jing sngos kam hadu kata angala donu pa ka panse chung ka hak ka balabu aga kli chunga ya ka ba trans anga om tang yanga re kita baro ki be ye ya ka jing mi pau la ne ka jing pun pau ya ula ne ka jing mi pau chung para la ngaka pa ne finiga por ka Jingkyrmen U Khristan ka de bangin sa yo i ongin sa long ko mo ka ta ka de ka bangi up community kum ki Kristan ge basisha ka ta ka de ka jing up community chung U Khristan no basisha kan ma banyak krane ga jingwan jong trai kam dei ga pun khnyu ingi kam dei ga pun su je su khriat kam dei ga pun mi nyang khriat ya ga mat ka jingi banyak krane ga jingwan jong trai ga dei ka Jingkyrmen U Khristan no basisha namar ka dei ka Jingkyrmen ka baso ka dei ka Jingkyrmen ka ba Ioanis ong utawanan ka dei ka Jingkyrmen ban yo iyo jisu ban lang gumalang utrai haga ga jingpen pau yu upun khoi no ya de namar kata daw nga ka pa ni finiga por para lo kata kadai ka Jingkyrmen ka jong U Khristan kata kadai ka Jingkyrmen jong U Khristan ai ba kani ka Jingkyrmen bangin yo iyo trangin salong ko malong kandon ka dono jani namar ngidon da shisha para lo hajan e jong ka jingwan romno ka jong utrai ya lagi jong kibrio ngidon da shisha hajan e jong ka jingwan ka jong utrai namar ta daw nga ni finipor ai bakane ka Jingkyrmen kan sa ka dono jengi bat ngin kmet ki kpat ki bagenda mersim ban pet sya kata ka jingmi pau ka jong utrai namar utrai jengi ura jan panwan o nga ka ba ni finiga por ka Jingkyrmen janga menta kam de sia ka jingpen kre Dai tangban sipan ifi bakane ka dai ka Jingkyrmen ka basisha jong U Khristan ka Jingkyrmen ka basisha jong ki Kristan ka bangadon ban ong ban pan ka maw dai kitu ki kintian ko ong Ioanis pau tao badan ka ni ka Jingkyrmen ngan ong sa sisen ka ai kata ka Jingkyrmen ban yu try ka Jingkyrmen ban long kum balong mo u bangin sa long kum mo u kata ka singa ka jingman jong u badan ka ni ka Jingkyrmen upun khoi ya de tungin em ka jim ga khoi ka ba kentang tungin em ka jim ga real belai tungin em ga jim Kristan ga basisha tungin em ga jing em ka basisha kum ki khon jong belai hakiwi ki ktien tungin em ga jing em ka bakat kum ka ktien ka jong belai tungin em ga jim ga balapan kre
namar ka jingwan ka jong utrai namar kata kadai ka Jingkyrmen paralok ka Jingkyrmen jungi kanong sisen kamdai hangno ro hagni ka perthais ni ka Jingkyrmen jungi kadai how Jesus Christ para ka jingwan ka jong paralok la defi pela ka perthai kadai ka perthai ka bam iti kana kadai ka perthai ka tulun sege egi ka bam iti kana Arajar afro ngilamat kato arajar arfoi ngimat kani keju ngam tiap arajar afu ar kan long kaju ne kam long kaju ngam tiap nganum batai start iru ya reila da jaba ka long kaju kamot ka perthai ka bam don cingti kana ka balong very uncertain ka bam don cingti kana ka Jingkyrmen jungi ka dai how grace ka perthai lei ka bam don cingti kana Kaulong hopeless ngalaban pun kam daga ketian. Kabam don Jingkyrmen. Reken ma hongi dan ka Jingkyrmen how grace. Ka Jingkyrmen bangin iyo try. Bawan ban ngin lait padu. But the shisha hadin ka jingwan jong utrai. Kani ka perthai kan tulun siya ka bedum. Ka Bible kalat ay tulu pa. Baka jingbitar jong ublekan ha. Ka jingjinjar ba kan hiara perthai. Hadin ka jingwan ka jong utrai. Dia mata kadau ken parlok ka jingrong no jong Jesus Christ segi pel sius pa la khot eka ka Jingkyrmen ublen kur khuifi kata ken parlok ka de ka Jingkyrmen jong U Khristan ai ba kata ka de ka Jingkyrmen jong fi kata ka de ka Jingkyrmen jonga ublei un kur khuifi nganduai ko pa be ye ngaduai sa sisin pat ha ka por ko try ka ei ka bang ai ka tien ka jong me try be ye jonga ba ka Jingkyrmen jonga ka Jingkyrmen jungi ki Khristan ki basisha ka dei banginu iye me try ba me wan shao ile ki jong ki brio yinu iye me ha ka met ka badon buram bat yang iru an pen kelador shiklemat ka khmat shikamet ka badon buram kumbaga tien jame ka ong try u badon ni ka Jingkyrmen upun khoi no eladi try ai boring iru try bi banginem ka jim ka ba khoi ka ba kentam banginem ka jim kum ki Khristan ki basisha bangin em ka jingem ka bakak kum ka ktien ka jame ai bagani ka ktien ka mga kran kwala ka long ka batang khendiat ai ka long ka jing ai men siem ko try ya baro ki be asngau na duai kerpang e ko try khamtam manu try ba pe igani ka jingkran ka jama ablai bi la da ki klampat ya shambat me try ai bagani ka ktien kan kta bat kan penlong ki bakin fai shemekin kelabut kin pediam no ya Jesus Christ kin pen kre no eladia ablai jana namar ka jingwan jangmeru kalong hajan e aplay bi e janga drive e janga melong ka Jingkyrmen ka jingwan jangme ka de ka Jingkyrmen yagi ni aidot shme ka buram daga kerteng ka jong uji singi duai amen bat amen ublay